Te sa shisien pat nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng ba thiang tam jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Te ka bynta ba nga kwah ban wanrah sha phi ha kane ka por ka long, lano ka turoi kan riew? Kata ka dei ka phang ba nga kwah ba ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong shuwa ba U Jisu un wan ïa ka ban rong noh ïa kita kiba la pynkhreh, kan don shuwa ka jingput turoi. Bad ngi ïohi ka ktien ka jong U Blei ka ong, mar syn riew ka turoi, kita kiba ïap ha U Khrist kin ïa mihpat, ka mut kita kiba la pdiang ïa U Khrist kiba la ïap kin ïa mihpat. Bad hadien kata ïa ngi kiba dang im yn sa pynkylla ha ka shi khyllipmat. Bad kumta ngin ïa leit ïa ka ban ïa shem bad U Jisu hapoh sahit bneng lane ha suiñ bneng, ong ka ktien ka jong U Blei. Kata ka long kaei ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei. Bad kumta ha kane ka por ngin ïa sdang da kaba ngin ïa peit ïa ki lai tylli ki bynta na ka ktien ka jong U Blei kiba ïathuh ïa ngi kumno shuwa ba U Jisu un wan ïa ka ban rong noh ïa la ki jong, kan don kata ka jingput turoi. Na ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 24, dkhot ba 31 ka ong, un phah noh ruh ïa ki angel jong u da ka jingsawa bakhraw ka turoi, bad kin ïa lum lang ïa kiba la jied jong u na ki saw lyer, naduh kiba kut ki bneng haduh kiba kut jong ki. Hangne ngi ïohi U Jisu u ong ba un sa phah ïa uta u angel ban put ïa kata ka turoi, ban ïa lum noh ïa kita kiba la jied jong u na kita ki saw lyer, ka mut na sawdong ka pyrthei. Kan don kata ka jinglum noh ïa la ki jong, ïa kita kiba la jied, ong ka ktien jong U Blei. Bad shuh shuh na ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth lynnong ba 15 dkhot ba 52, ka ong, namar ka turoi kan sawa, bad kumta ïa kiba ïap yn pynmihpat ki bym pyut, bad ïa ngi yn pynkylla. Kata ka dei kaei ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei. Kan sa don kata ka jingriew ka turoi, bad kumta ïa kiba ïap yn pynmihpat ki bym pyut, bad ïa ngi yn pynkylla, ka mut ïa kita kiba dang im haduh ka jingwan U Jisu yn pynkylla ha ka shi khyllipmat, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad shuh shuh sa kawei ka bynta na ka ktien jong U Blei ngi ïohi na ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Thessaloniki lynnong ba 4 dkhot ba 16 ka ong, naba U Trai hi un wan hiar na bneng bad ka jingrisa da ka ktien sawa u angel rangbah bad da ka turoi U Blei, bad kita kiba ïap ha U Khrist kin ïa mihpat shuwa. Dkhot ba 17 ka ong, bad kumta ma ngi kiba dang im, ïa kiba la pynsah yn rong noh ïa ngi lem bad ki ha ki lyoh, ïa kaban ïashem ïa U Trai ha suiñ bneng. Te kumta ngin ïai long junom junom lem bad u. Hangne ruh ngi ïohi u Apostol Paul u pyni ba kumno shuwa ba U Jisu un wan ban rong noh ïa la ki jong, kan don kata ka jingput turoi. Un phah ïa uta u angel rangbah ban put ïa ka turoi. Kumta mar syn riew ka turoi, kita kiba la ïap ha U Khrist kin ïa mihpat shuwa, bad ynda kumta ïa ngi kiba dang im yn sa pynkylla dur ha ka shi khyllipmat. Bad kumta ngin ïa her lem bad kine kiba la ïap ha U Khrist kiba la mihpat shuwa ïa ngi, ïa kaban ïashem bad U Jisu ha sahit bneng. Bad kumta ngin ïa leit ryngkat bad u sha kata ka jaka ba la pynkhreh. Bad kumta hangta ngin ïa im junom la junom, ong ka ktien ka jong U Blei. Kumta ka jingkylli ka long, lano kane ka turoi kan riew, lane lano kane ka turoi kan sawa? Kata ka dei ka jingkylli kaba ngi donkam ban kylli lane ban pyrkhat. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong, ym don uba tip ïa kata ka sngi lane ïa kata ka por, ïa u bnai lane ïa u snem, lano kane ka turoi kan riew. Ngi tip ba kan sa don kata ka jingput turoi jong u angel rangbah jong U Blei. Hynrei ngim tip lano yn put ïa kata ka turoi. Ngim tip. Bad dei na kata ka daw, namar ba ngim tip lano kane ka turoi kan riew, lano uta u angel rangbah jong U Blei un put noh ïa ka turoi, ïa kata ka turoi ka jong u. Ngim tip. Dei namar ba ngim tip, kumta la donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin ïai pynkhreh man la ka sngi ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi. Ngim dei satia ïa ka ban im khlem da pynkhreh. Hynrei ha la ka sngi ngi donkam ban pynkhreh ïa la ka dohnud jong ngi, pynkhreh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Don kata ka jingkhmih lynti ïa kata ka jingwan noh ka jong U Trai. Bad kumta ngin long kiba la khreh ha la ka sngi. Kata ka long kaba donkam, namar ngim tip lano uta u angel rangbah jong U Trai un put noh ïa ka turoi. Bad kumta ngi donkam ban ïai pynkhreh ha la ka sngi. Kata ka long kaba donkam na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ka jingkylli ka long, Kumno ngin pynkhreh? Ngi sngewthuh bad ngi la tip ba ngin ym tip lano uta u angel rangbah un put ïa ka turoi. Bad ngi tip ruh ba U Jisu un sa wan ha kano ma kano ka sngi. Ka donkam ïa ngi ba ngin pynkhreh. Bad kumta ka jingkylli ka long, kumno ngin pynkhreh? Lane kiei ki lad ki lynti kiba kynthup ha kata ka jingpynkhreh ka jong ngi na ka bynta kata ka jingwan ka jong U Trai? Kaba nyngkong ka long ba ngi donkam ban pynkhreh da kaba ri khuid ïa lade. Ngi donkam ban pynkhreh da kaba ri khuid ïa lade. Ri khuid ïa ka dohnud, ri khuid ïa ka jingim, ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Kata ka long kaba donkam katba ngi dang ap ïa kata ka jingwan ka jong U Trai. U Apostol Ïoannis u thoh ha ka shithi jong u, ha ka shithi kaba nyngkong Ïoannis lynnong ba 3, dkhot kaba 2 ba 3, ngan pule, u ong kumne. U ong, ko hep ba ïeit, mynta ngi long ki khun U Blei, bad ym pat la pynpaw ïa kaei ba ngin sa long. Hynrei ngi tip ba ynda la pynpaw ïa u ngin long kiba kum ma u, naba ngin ïohi ïa u kumba u long hi. Ïoannis u ong, ynda la pynpaw ïa u, ngin sa ïohi ïa u bad ngin sa long kumba ma u u long hi. Nangta dkhot ba 3 ka ong, te uwei pa uwei baroh uba don kane ka jingkyrmen ha u, u pynkhuid ïa lade katkumba ma u u long uba khuid. Ïoannis u ong, uwei pa uwei uba don kata ka jingkyrmen ban ïohsngew ïa kata ka turoi, kata ka sngi ba u angel jong U Trai un put ïa kata ka turoi jong u, u ong, u pynkhuid ïa lade katkumba ma u u long uba khuid. U Blei uba nga bad ma phi ngi shakri u long U Blei uba khuid. Kumta kumba ma u u long uba khuid, ngi ruh ngi donkam ban ri khuid ïa la ka jong ka dohnud, ka jong ka jingim ka jong ngi. Namar lada ngim shym la ri khuid ïa lade, ynda u angel jong U Trai un put noh ïa ka turoi jong u, kumta ngin ym lah satia ïa ban ïoh ïa ka ban ïashem bad U Trai. Ngi donkam ban ri khuid ïa lade kumba ong u Apostol Ïoannis. Kynmaw, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba kano kano ka bym khuid kan ym lah ban leit ban rung ha ka hima ka jong U Blei. Na kitab Jingpynpaw lynnong ba 21 dkhot ba 27 ka ïathuh ïa ngi ïa kane ka bynta ba kano kano ka bym khuid, kano kano ka bymman, kano kano kaba tngit, kano kano ka pop kan ym lah ban leit rung ha ka hima ka jong U Blei. Kumta lada dang don kano kano ka pop ha ka jingim jong ngi, ngi donkam ban kylla ka bymman, bad ngi donkam ban pynkhuid noh ïa kata ka pop jong ngi da ka jingkylla bymman ha khmat jong U Trai, bad ai ba ka snam Jisu kan sait kan pynkhuid ïa ka pop ka jong ngi, bad te hangta ngin ïoh ban rung sha kata ka hima ka jong U Blei. Kano kano ka pop kan ym lah ban leit rung, kan ym lah ban leit ban rung ha kata ka hima ka jong U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Kaba ar, kumno ngin pynkhreh? Kaba ar ka long pynkhreh da ka jingduwai. Ngim dei satia ïa ka ban ïehnoh ïa kata ka jingduwai. Ngi donkam ban ïa duwai la ka sngi da kaba ngi pynkhreh da kata ka jingduwai ka jong ngi na ka bynta ka jingïashem bad U Trai. Na ka Gospel jong u Markos lynnong ba 13, dkhot ba 32 bad 33, hangto ngi ïohi U Jisu u ong, hynrei shaphang kata ka sngi bad kata ka por ruh ym don ba tip, em, wat ki angel kiba ha bneng, lymne U Khun, hynrei tang U Kpa. To sumar, to sharai, to duwai ruh, naba phim tip lano ka long kata ka sngi. Namar ba ngim tip lano uta u angel jong U Trai un put noh ïa kata ka turoi jong u, lano U Jisu un wan noh. Kumta ngi donkam ban pynkhreh, ban long kiba sharai da ka jingduwai. Namar ba lada ngim long kiba sharai bad kiba duwai, ngin ym lah satia ban ïoh ban ïashem bad U Trai. Kata ka long ba donkam. Nangta kaba lai bad kaba khatduh, kumno ngi pynkhreh? Ka long ngi pynkhreh da kaba ngi shakri ïa U Trai, da kaba ngi leit sha ka jingïaseng lang. Kata ka long kaba lai kaba ngi donkam ban leh katba ngi dang ap ïa ka jingwan jong U Trai. Lada ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei na ka shithi sha ki nong Hebru lynnong kaba 10 dkhot ba 24 bad 25, hangne ka ktien U Blei ka ong, bad to ngin ïa pyrkhat ban ïa pynkhih paralok ïa ka jingïaieit bad ïa ka jingleh babha, khlem da ïehnoh ïa ka jingïaseng lang jong ngi hi kumba long ka rukom kiwei. Hynrei da ïakyntu paralok hi, bad kata khamtam katba phi ïohi ïa kata ka sngi ba ka nang jan. Ka sngi jong ka jingwan jong U Trai ka la nang jan, ka la nang jan, ka la nang jan. Ka jingput turoi ka jong u angel jong U Trai ka la nang jan. Kumta ngi donkam ïa ka ban ïai pynkhreh da kaba ngi leit ban shakri ïa U Trai, ngi leit sha ka jingïaseng lang. Ngim dei ban klet ïa ka jingïaseng lang. Namar ngi ïohi shisha ba ka jingwan ka jong U Trai ka la jan. Ngin ïai pynkhreh, u lah ban wan shibit, u lah ban wan lashai, u lah ban wan ha kano ma kano ka por. To ngin long kiba la pynkhreh. Ynda u angel jong U Trai u put noh ïa ka turoi ka jong u, kumta ngin ïa ïoh bynta, ngin her katba kine kiba la mihpat ka jong U Trai, ban ïashem bad U Jisu ha suiñ bneng. Bad Kumta ngin ïa long ryngkat lem bad u junom la junom. Bad to U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por, ngan pynlong ka jingduwai. Trai ba ïeit A Blei, nga wan ban ainguh ïa me ha kane ka por Trai, namar ka ktien jong me kaba me kren Trai ba ïeit A Blei ïa ngi uwei pa uwei ko Trai ba ïeit A Blei. Kumno Trai ba ïeit A Blei ba ngin long kiba la pynkhreh na ka bynta kata ka sngi ko Trai ba ïeit A Blei, kaba u angel jong me un put noh ïa kata ka turoi ba ngin ïoh ban ïashem bad me ko Trai ba ïeit. Ïarap ïa ngi Trai ba ïeit A Blei jong nga Trai ba ngin pynkhreh, A Trai, da kaba ngi pynkhuid, ngi ri khuid ïa lade Trai. Bad kumjuh Trai da kaba ngi sharai, ba ngi duwai, bad Trai da kaba ngi leit sha ka jingïaseng lang, ngi shakri shitrhem ïa me ko Trai ba ïeit. Namar ngi tip ko Trai ba ïeit A Blei, ynda me men wan ko Trai ba ïeit, lada ngim long kiba sharai, ngin shah ïeh noh, bad kumta Trai ngin long ha ka jingkordit, ngin mad ïa ka jingpynshitom jong ka dujok ding ko Trai. Te kyrkhu ïa baroh ki ïohsngew ko Trai, ïarap ko Pa ba kin long ba la pynkhreh na ka bynta kata ka turoi kaba khadduh ban sawa ngin ïoh ban ïaher sha kata ka jaka ba me la pynkhreh na ka bynta jong ngi ko Trai. Ainguh ïa me ko Pa na ka ktien jong me ha ka kyrteng U Jisu ka Nasareth. Amen. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh kiba shahshkor ïa kane ka jinghikai ha kane ka por. Khublei shibun. Amen.